Ka hito Riboy District haringkat ke Jingadon lang ki nongyalam ke Central Body. Kila hiar she bernihat kum shibenta ban bot dien ya ka complain ke bakila pha she UDC ha kini ki kindiat sni ki bela dep halor ke jingsha ke jet pisa ki kali kit siar na ki high level bat ki barung she ke jela klem ki SOP ki babiang ha ke step phirngam jong ka khatlai tarik ukilla lingkot aja apusan na kalyang ka hito ru kila yo bat yakum kite ki kali bat kila yo ru ban ujor da ke ejahar hapo bernihat police station halor ke jingrung bat ke jingkiu jongki kali pick up bat truck kits yar na asam bat na shaki wei pat ki jaka klem ki SOP lani ki kot kisla ki babiang kini ki kali ki kieu sha ke jela ban supply ki tegi siar lingba ke jingsiu shaki high level kata kalai pho hajar nilai pusan hajar ke wei pick up na kalyang ka hitu kala yo bat ujor da ke ejahar ya kite ki kali bat na kalyang u officer in charge jong ka police station bernihat ulakular bandang yai bot dien bat bandang yai pej permani kite ki jat kam hito hi bro koi ngidon hang ne hapo police station hajan police station hang ne hapo borni kum sibanta pun budin na kalyang kum sibanta pun budin halor jong tu ka complain ka ba ngila let me apo DC office mana kene mana ki sisi arsi ki bladam halor jongane ka complain ha ka ba ngilayo ya kata ka complain halor ka jinglum khajna lane kata ka jing kale ka juki kum ka by entry ngila ban ha ka by dei bat kine ki kalisiar ki ba one na ki ritor lane na ki thain asam ki bon kiu ki one supply po Meghalaya jongi hane ya ke ka bangilap ngisyam mata haswa jong ka jansai ka kelas step ka pamta gamen ngilap hot kumba ngilayo ya ki complain ngilap mata ka step ha ka ba ngilayo ya kini ki kali kit siar adu sausan teli ngilayo bat ngilayo ru ban ekran bat kini ki driver ki banyak ya kini ki kali kit siar hot da shisha ka don kata ka jing yashim ya kita ki by entry lane ka jingkale ka jungki ya kata ka pisa ka by entry ka bakot hadu laipo hajar ka wei ka pick up henry haba ngila tokit lane haba ngila wadnya halor jong kita ki baro henry ki ong ba kadon kum kata ka jing peniat na kaliang jong ki high level ki bangi ngi klem tip mano kita ki high level henry kadon kum kata ka proses lane kata ka procedure ka jungki ba balai kine ki siar ki yorung hapo state ka jungi hapo ka jala ka jungi claim ki SOP ki babiang claim ki documents ki babiang khamtam ki veterinary certificate ki ba check lane ki bala test langba ka veterinary department ba kine ki siar ki ba wan ki hapo ka state ka jungi kinlong kita ki ba fit lane kinlong kita ki ba la biang ban supply lane ban bam ngila yo ru bani kundu yau officer in charge jong ka Borni police station nakaliang kajung iru ngelayo bani fliu jengmut ngelayo bani ekran hoit da sisa nakaliang kajung kiru nakapor sakapor kilaile ban pej parman lane ban te lakam ya kane kajing wanrung jong kine kisiar ki bomlong fit lane ki bomlong biang ban bam lane ban supply po ke state kajungi ndrai snusi kawei namar ba hapriang kajing ya lenti kajungi hapriang kajing pej parman kajungi hakum kine ki kam ndrai ngilap pat ngisiam ngi kendu ba nakaliang jong ka tenat police department hiru ila don iwei I constable ngilap dong lane ita iba don hapo ke police department ibla don hapreng ka drunker condition lane hapreng ka jingdi ka jingbam ndreng ngimkwa ban pau kerdang idei mano isa hangno idei banangno hendrei ngilap pat ngisiam hapreng ka jing talasi ka jing hapreng kajing pek perman kajungi ya kane kajing wan kiu jong kine kesiar dan ngia kendu ya ita I polis ibadon hapo jong kane ka police department hapren kajing di kajing bam mendring ngkwa ban pau kertang kata hendrei nakaliang jong ka hito hi borok kawei ngikwa ban penpau hakane ka por ban nakapor sakapor hi ngidang ile ban pek perman hakum kine yakum kine dijaj kam namar ngitip ha bakishim ya kane ka by entry hendrei hito kibla siu ya kene ka by entry ki yai laj ki laj bat ki kiu ki supply ya kene ki mar ki chuki hapo Meghalaya ndrei pheuse
klaim kano ke SOP ke babiang lane kita ki documents lane kita ki documents ki bakila yo na po veterinary department hakaba ki bit na em supply ki kisiar hapo ke state ka jungi andre kito ki blasiu ka by entry pade kilaj andre kito ki bompat siu ka by entry pade kila panpai hoi ta sisa ya kata ngilap menta gamit ru na kaliang ke police department hi kila adon kato kene peli ki kali ki baki kila panpai andre yo lese kadai tang namar bangidon mangi hangne kila panpai no ya kita ki kali andre nakapor sakapor pada ngisat yo ka komplain pat ngilap hiru ngiyu i da lagi kemado lajong lada ngimdon mangi lade kimdon kino ki bawan pendik lane ki bawan pentut ki biang ne kim biang kita ki SOP lane kita ki dokumen certificate ki bakila yo na po veterinary department ki yai la ne baru hina kaliang ka jungi la file ya ke FIR ngelabu ya ke FIR hapo gamik trikam jong jong officer in charge jong Borni police station ndai kane baro kan syong hakti jong ka an bakan le ya ka e ka badon kam lada kam le ya ka e ka badon kam na kaliang jong ka an ndai ngimban se session bangin hiar biang syamadan ndai tat hadu kata kapor ngin sapen i ya ka e ka badon kam na kaliang jong ka hito hi kane kade ka karuo ka basai ka bangi pha na kaliang jong ka hito hi baro ka wei kublai subun